Kurishimon Ba Martin ngatrai ni ngok men menu iba ki khna jungi gila ya shimkhia wa ge ne ka kam namar ngatrai maki kummangi kila man nado bawan ne visi le se la menta no la ars laisnem tam yu iba umla ban pendulong ya kono ka kam ba ula se la kular ki kam ki bala dawa ki khna ki da pan ki no hikai ki nuncing staff umla ban le usyukran u he tangga shu abi shu om shu kular ba ngan le hare umle tengah trai la ngi sngo komen ba i ba ki khna ki la sngo bitar hado kata ta kum ba kilom bitar ming na philai i ke jingya khi jungi na do menchim snam ublai buna julai ngila ya khi namar taki kimat ki ba bon jaj hare ngi kum ka seng nehuta ngi sngo khiapa namar ka mat baki sedang meniaki ini na kadebe panweng yo registrar badu deputy registrar hare ngatrai kombangi suthu manta lingba ka jing bom nyo snap ye ka jing ya kren menin imat kini na manta gila pha herski center yo visiro ngatrai kata ka ngi sngo ya hap namar ya kata ngila dep kren nar sedang de ka hakle do jong kini gi krum kerampon ni ho udehi uni vice chancellor lada deba u trai kam kat kum ka an jong kan nihu kat kum ka an jong ka central government ngatrai ka UGC ngatrai kami ki konum keram harai ngilai iba nado basdang nado bauwan lesen riu pernai ni pranai ulong jai ngi i kumba udan jingkermen sisa nama UBC barem ku Srivastava ula la penjat bahaya kan nihu harai porbawan ini ngatrai pi ki media pi la kan ma ngi kami persya ngia pediang burami yang to wan trikam nama ngi kersan barkhoi nalingkan ni hutan lingki ki sengru kia pediang burami pen trikam kumu vice chancellor hanring de prapanai khandai banai ngi usang pen i ka rong lajong ba ula let's say ula khen snap khen snap shu ngi let's say ula o kini kimia tip e mat ka an ka kanun tengan le no kat bomban te usdang sanda ka jing ya thungkam tu Rohit Prasad musim snap ikan mau nang ta kajing pentre kami ka NEP nang ta kajing thung no hikai kurum kanado musim snap ka sedang nado benai Julai hado Desember let's say prapo nyongut ki no hikai uthung nikitu ki no hikai ba uthung ru bon na ki kim long qualified namar ula kenya ka anjong ka UGC regulation 2018 ula shuwarabe digi breu ba umon ngamte u kadon jinge de ayu bado let's say ngi sngo kuma don ka ere ka esalandat ba ngi pat lap hadu mentahan re ngitip u klempet ya ka quality jong no hikai nam to ngam ong borkhoi hanrei bongut ki ubol ngalaban ainuk sai PWR kumba ujit no hikai hapo ka zoology department uthung professor yo non teaching staff bodon hangni hapo nihui bom don experience bom long qualify nama uklam dap post nem hadin balayo PhD kat kum ka harre yota uthung no hikai kumu professor direct naga non teaching staff direct kumu professor hapo ka zoology department hado baka we no hikai napo zoology department ba lalong eligible bhale se uklam yo te ulale sen shaka code mata ka case kadang ya kata de kowe ka ba ar banga ba ngidon kam ban tip hapo tura campus hapo Department of Education uthung yo we no hikai ubala de song thai napo Kakatia University hapo Telangana utau breu ladap rupau ar snem tamur undon ar snem provision sisnem untre ar phone reu la song thai kata kada don upah ka website jongi pinda pe ka seniority jongi professor hapo tura campus karena website pini uta sarsani ka kerteng kaladon uta unsong thai haka arfun riu tamut license udon ka service aponio ka jinglingo jongi kum ka seng nehuta kum ki trasnok traimulok wa kumnok ya ka kerdan professor phimyo obreu napo Meghalaya lane nak kene ka ri borokowe ubreu badang biang ka por namar ngitep kumun hika university kumno munuru uhab guide igi kena unia badan jang songthaj menta hapo license umla musim kena PhD umla ban guide PhD namar ka ain kamsha namar arsnem unon profession sisnem untre nang dala songthaj balai warra kumyo tau breu balade songthaj na kowe ka university lalong kumba yo re-employment halor mangidang dok kam dok jam hapo ka jela jongi khamtam hapo ka education department ki bon ki no hikai ki batubit ki bala biang ka experience ki ba kimyo lat ban syakri hapo kan nihu hanrai kumi kita gi beri umma warra do tau bre let's say don ke halanden kumjo hangni hapo kiwe gi department ru hakajo ka department mathematics but biomedical engineering yo jo ubreu hakajo ka interview uthung lang kumu associate professor ru
Lingwa ya kata ba haba phila thung yo bre kum professor kumno phin jet yo jo bre ho associate professor ka kerdan ba kham harum kapun lingwa ingi ba let's say open khanglat pendolat yeno namar let's say umman ni kita lene kamdon jingi dai bado kini ki kam dang bon ki kunum kernam kini ki panel of expert haka interview jongi na hikai ka phimla ban khot ni ki expert shabar jong kata ka panel of expert wala approve raka academic council harre ngitep bon teligi department ba ukhot ki breu bamdan kerteng hapok ka approve panel of expert ngathra kita ka jingkli lada fi dan fi olat deben keli ye ba kumno bi khot ki breu namar ngila depan ngathra ki khnar gila dawa peningi ka panel of expert jong man ka department bala de approve da ka namar kata ka panel of expert se ya lengba ka department ka laong kini de ki breu ki balong nang ta ka ya spok ka academic council ka approve tamut la hano no por balong interview Keno ke subjek ru ladong la ka jong ki panel of expert phimla ban khot di ki breu nabar jong kata lada don kum kata ka eke phiabra chaka isi balai bi khot yo breu nabar jong ka pen handa ngitip tikna baki bon ki breu ba ukhot ba nabar jong ka list peni ba u warra khnang di ki breu jong u ba un yo thap kam ki breu ba umman pendok lat yang ki tradisional trai muluk lada dei ki betubit maknaru tang bom don ka jingker shan na liang jong i namar ka qualification ka labiang ka experience ka labiang jam don kam shoi harre le se dan ke ere ka halandan ba u bam sngo hab jing bud bad u kwa ban wara ku mitagi bre wara ba gibri ki ba dan kawe ka jing sngo le se kawe ka jing nget kumbai i ki khamtam ka jing nget jong ka ne ka we ka kunhon ba kersan ya ka ne ka sarkar hapdang imat kayat bhagata u kwa be kitu ki jai bre ki ba harre kata di kawe harre bonje gi grum gram ka jing pen khanya ka an ordinance jongi kajing pen khen anya ka model recruitment rule jong ka central government kajing pen khan ki statutes ordinance jong ide naik re nadu ba pentre kam ya ka NAP uthung din yewe nahi ka school of social sciences blajulong din tang ilong din nangta ilong head uthung biang ikum din harekat kum ka convention jongi kat kum ka procedure jongi ngi ailat ben yo iki professor hapo ka jo ka school ka seniority by rotation ge tamut lada philayo chisen Pinumyo syo hadu mandalut kata ka les kan hanrei arpho tam ki professor dan hakata ka school u ai bing eju ibreu penong professor pendola di kini ki jongi don negitu ki trasnong ki trai muluk ru ki bala along eligible harre ai namar u ai lat ye ta ibreu namar let's say usngo kuma ita in the yes sir or yes man kumbaong kwa kum kita ki ibreu kata ro de ko kum jo ule hakawe ka school ru u claim ai to next senior u ai no your way Kataro pen iba ubreu udon kum kata ka jing ukwa bet ben yo ki breu ki ben ong bet hoi kim de umkwa ki breu ki ben pen shai i pen kdo iba ka an kam sha ben le kum ne wat le hanre ujet khanang ki breu nama utep jing jet jong ki dinship nama ki din kin long member jong ka EC by rotation kin ya saw sawon kin long member jong ka EC hapo ka EC ukwa bet ben don ki breu ki ba nget ki ba ki nyang ko ngo bau kat bau ong bakin ko ngo bai ukwa kum kita gi jebra takara umkwa iki bre gi ba sida umkwa iki bre gi ba tip ya ka an umkwa iki bre ba yeng scam haka nongrim baki tip kat kum ka rule jong ka UGC kat kum ka rule ni ho kata ka pen i ba uniu bre don kata ka jing su tho jong ban penya nya ka university tengi ngi nado ba menchim snem ngi lai i bon bo sena hare ngi la ai la diu ban tre ban pen bet ya la de hare ngi lai i ba halor bang la ai pori i la ai la di ban pen bet hare la ban pen ka wei ru ka problem jong khana hado man tau pat sol ki hostel ka ko ba jabo ki yo la pen bet ya kata ki hostel ki duna palat bon neki ki la pe ki la sedang jauh hare don uklam repair ka wer nama don bisa halor ka university jong i shaka de ka central university ka pisa ji sangim duna Hare ngim tip hei upendon kam ya ka pisa jongi namar ki kam be an lei babon chu ainuk sai pi ka NTA center menchim snam u thet kum chispa tam tali ki computer diki ka jinglot sanklore klem tendering kleme hare ya kata hado mentau par ai juba ba kum no ula ban le haba yangi tang ban thet ki ter ki ba art ka lai tingkaru ong ya limba ka jam hare yal de chispa tali computer bat hasilong bat hatura ke ba ban thaw ya kata ka NTA center nama pi NTA center kam de ka kamram jongi ka university ban seng kata de ka kamram jong ka NTA ka de ban be tingka ka NTA hanrai ka pisa jong ka nihu upun lut claim da item dring jen san klutika ka pisa bang itep dang bon ki lse ki ba pat pau ha hanrai don ka hali kani ka kam pisa ngathrai lse ka de ka ba kham jabo larangi ti jeliu ngathrai ngin salap
ngidang lap suki ke bola le namar ngila tip ngio sngo ki kam ki ba kham cha khlia shu haliang ka pisa peni ba breu ukwa be wanra kumjo por ba thung yo new controller ru ngila dep ong I kumno piji yo new controller namar unni de breu ba wanna ka school udai na ka army school la bende colonel hanre wanna ka army school don experience aka kene ka higher education ngidon ki professor na po university jongi don ki nohikai na college ki ba apply controller tang ba uklem ayone namar lese don ke ere ke helandet mbe tangata ka jing thung yo controller lai de lingba ka jing ya khi hine ki non teaching staff jo ka nihu namar ki ong la khta lut ka exam hang ta po exam department la delay lut ka result upen kerki ban perlong ka ban jid yo controller hanre ai por yun reu banai ai por yun reu banai ban join namar reu banai u sha transfer mun shwa udon hapo Shillong hapo army school nang tau sha transfer hapo Rachi nang tai udang don por san reu banai ban pendep u ap khnang tang yo reu banai ngila dep kling yo habong yong ka jing thung control jong phi dei ka urgent requirement jo kan ni ho ka jing don kam kerki jong yi hanre phi kum no phi yo new bre phi ai por bale phi kem jet yo no hikai ba don hang ni bar ready ban join lasai ya kata rumla jubab namar uya sha shiliang yo ni omkar mde tangata namar ngila tip tikna ba ubre ukhraman naka line pule puthi ka ba ki na college na university un bakla bet ula bakla shibon ja ki result zongi bar khola sakot hande namar sutho bantre gumno namar lada phikham ban naka ne ka system jong ka central university lane naka college pinum tip kumno ka long exam kumno ngile ki setting la delay lot ki result aslam lot ki result jongi hangta po control tang reu ne phrabnai thung yu kumu registrar hapo ka ri jongi kat kane ka ri jongi ka ba he diki billion gi nginon gi breu uyo breu tang yu ne hi piang ban jet kumu registrar peni ba udan ke halandet jing so thobat une namar ula yesha une ka ngiong ka favoritism ngiong ka nepotism lene ka jinglong bias jongu ka jinglong bias jongu le hapo camera ula dep accept ba ulong bias haki appointment no hekairu pendola diki traisnong traimuluk haki non teaching staff ru khamtam porwathung yo registrar yo controller bat mentagi diki deputy registrar laingot bangi bitar namar porwathung yo to phila thung yo registrar phila bakla norong sedong nama uni ubre umlong fin nama la shong hatek syuki registrar la sedang tuklar igi kam hikai jongi hang ni kamde ka kamram jong registrar ban tuklar kumno ngi hikai nama kade ka kam jong ka department banti eta nama ngidon head of the department ngidon ki din jong ka school tamut registrar don hak bentuklar ka kam jongi hanre haka jingbam suthu jongu haka jing salai jong tai vc ule lai project ki jing bakla namar suthu baka kamram jong registrar dei ke kat kum ka ordinance jongi kat kum ka UC regulation 2018 tamut ka power and function jong registrar tip te ule be kat ba ong te nakhle tangba ngitim pen pa haka kot ngim yu ba tho kot ba direct UVC yang apan le amta hanre ki correspondence bau ai ka department pen pau ba ula tampot kat kum registrar la ban tho sidi utho sidi siki din upha report ya ki din ki kli kumno me registrar kumno me not ban kli yangi ki din ba kham halor bane me khamtam une le bomdon kata ka experience ka pen pau ba ubreu bomdon experience cha thungkum registrar amde tangata porba je digini ki deputy registrar de we member jong selection committee tamur lapni halo lawan ra uni visi yone daka jinglong bias jaga jing ya sha shiliang uni ubre baula jet na kata line usong hi banjedi gini gi deputy registrar tamur gila don lupa arngut langut ki balaya sutho jingmut ba ngin jedi gi bre ki bagi mon umde ki bre ki babyang tai takada uni nigi langut ki deputy registrar uwain hito de Amit Gupta house name arja arpulai November imat ka screening committee ngidon taka list ha ka serial number 146 de jongu hangtola don Amit Gupta ka comments ka screening committee kala thought not eligible because of lack of experience tamut don experience kumno hapo sausan banai ho arja arpsa ula don experience but ula de number 1 hado bosha jet sendon da usong hangtai kumu deputy registrar academics da utho shi thi pin sur khe I kumba tangka primary school kampule bha namar ka English ka bakla norong sedong mde tangka ta ka kamram jungu kumu deputy registrar tip namar ngimtip uwan ke experience uyo ngimtip
let's say basu warra ben naka jing ya sotho lingba kiwi ki jing don kum ka qualification umde ka qualification le ka training baula yo peni ba let's say uban lingba ki tu ki line jong ki ni ki sang ki ba kershan ya kene ka sarkar pedang bakine nama uni visi ngitip peleng ngitip ya kata uwan hang ne umde naka quality jongo Gisha kumbangi pele haka panel ba hatrai do de mau namar ba dunatam experience mau ba dunatam ka academic excellence mau bam dan experience haka sendiri mesti hanre uyo sha thung kumu vice chancellor ha nyim bo jingkli ka president tang ba yo president hak to kapor hanre ka jing thung jong uru kadai ka ba la shai kedar ba ki khampe jaga qualification ki khampe jaga credibility ki khampe jaga ta commitment ba don kam kumu vice chancellor hanre wan ling bagi ni ki seng ki ba kershan ya kan central government takada haba wan chane suthu kumno ngan tre kam kumu vc namar claim experience claim tre kam central university kumno pin penya ka university kat kan university ni hujongi ka bala sanpos nam sinem tam ngila ju yo ki vice chancellor ki balong paun lam tam haka feel jongi haka lan jongi ladina liang ka arts ne liang ka science ne anre uni wan takada usngo ba ngalawan lung ba kan ni ka lan ngam don kam eka quality ngan jet ki bre ki balong third class ki bre ki balong below par below average takara jet controller below average yo jo bre jet kumu registrar below average ujo registrar shongla bad university halaka selection committee banjit igini gi deputy registrar ki de below average namar kim tip kom do menteri kam hapokas university tengi kemen sika de baki khna kila shim ya kan ka sanjam ka ba ngatrangi kum ki no hikai ka Nehu Teachers Association ngi kershan pura be ki namar lade ka por hoy lese ka laban thut ki class kindiat ya kata ngathra ngi habia ya ba sha ba namar haba phikwa ka jingkala ka ba he ngathai kindiat ngi hab I sacrifice ko mo gi phar hakten pharangi ong ngi hab sacrifice kindiat tambam le lese ladangi sacrifice it yo suppose ngi lese ngi yo ban pen kalan don sedang mentalingi don kam ban suthoba kumadawa kena ba umde tang ban weng tang yo registrar but gitu deputy registrar but yo ni vice chancellor ki la pha her shuki ngathrai la de ka por bang hiru nge kershan ya kata jing dawa ba ude ban her shuki namar umlong fit ban shang hang ta po shuki vice chancellor namar umla ban solve kawai ru ka problem jongi yala di suthu ka eka kamram jong ko vice chancellor jong kan ni ho vi kani ka jing ki te ka dei ka haga jing sisa ka dei ka jing jia ka ba snubok kadu kata-kata bagi kena ke haban sim ya kene ka sinjam katban syatngan namar baki myo ya kijing dawa badai hok jongki kabakum kene ka ji ki kampat jujia ha ka history jong kene ka university ka North Eastern Hill University ki paiba jong ka jela baro kisngo sarong ya kijing don jong kene hu hangne ki samla pule ru ki sonsarong iala ka jong ka university ki nong hikai ro ki don ka jing sonsarong ba ki long ki nong hikai jong ka ne ka university hanrei ka bastu bok kalong ba hakini ki khndiat snam kala sedang na do vice chancellor ba msiwa professor Srivastava ba ki eki sedang banyat bakla tinggi dan kermen ba dal awan do way pat vice chancellor ngin sayo yo ba kambiang wan uni professor PS Shukla akji ngim had nadu ka basdang he ngila sngo dandi ka jing bom hun nomor belai na kaliang baro kiliang haganisha nadu kinohi kai kinong mi khmat na ka jela jongi ki MP nang tan ro ka state government ro kila ya persang ya kaban recommend klan ya kibri ki badai nakani ka university hi ino hikai ki bala bed bha but ngidang community bangin yo na pedeng kibri la jong lane nakani ka university lane nakani ka jala dan ringim simla ban yo ya kata ka bangi la ya kunteng ya kata opor yang tu wan uni u batmai te ngi haban diang yu bat ban yatre lang bat u namar ngimdan da kawai pat kalat haba ladap thung yu te nakaliang jong ka meta nga kren nakaliang jong ka meta ma kum president jong ka meta te ngi la lej ban yakendo da ke executive committee
ban ban terwa ban aye ke jing trelang ke bapura batu handai lakum no kumno udai ban thong no yaki provice chancellor wei hatura but wei hangni hanehu da kibri ki bala dan pa hakni ke university kino hikai ki bala arang ba ki bala tebet ka kam khnang ba kanong ka jingira pio tie ula kular ya kata ban sapet ngirang perkhat bu unsa le apo khendiat manai rei umsim lale ya kata haddo mentaro umsim thong ya ki provice chancellor ti ka benta jong ki provice chancellor hagijisha kalong ka badan kam haddu kata namar belai ki penklan ye kini ki board re kam jong ka university ong no menta ka academic council habadon provice chancellor arngot ki provice chancellor kindan ti ka jing pensyai ki kam ka jing yarap ki kam nang ta ka jing ya trelang batu vice chancellor ti ka kam kan jin dalong ka bakham ya ba sibon nang ta shu ha ka executive council ka bangi ong ka dai ka we ni ki statutory body ka badan kam kata haba umdan ki provice chancellor udan tang mau ukle bat ula banrai kat bakaman ti dei hangta bu usayo ya kaban le sileng khamat bat ban habong le sileng khamat ti ban pendu ya ka hok jong ki wei bat ban penyo tang ya ka bamu uman ti ha we dei bat kan le ma phi ki nong pathai khubor ti phimdan chu ka jing bomtep ya kan ni lani ka jing lengo halor kata ka bang ong ka jing le sileng khamat namar hakmat jong ki nong pathai khubor hakmat ki media hi hakmat jong ki students hi ula de phla dala de uang I may be biased in the selection ti ka issue ka bangin dang kli ngindang don kam banwat jing tep sipanga ta ka jing long bias jong o hanga hi i briu bala phla kat kutu ka jing phla dan shu hi ken ka hok bandang bat ya kata kam kum ukli do jong kan ke university ti kini ki khna ngan poino sa ka jingkli ka ba phi ong ka ba kumno kan ka jinglong jingman ha kan ka jing yakhi ki khna ka jing sha ki yakhi namar ka jing bomla ka bor jong ka university ban pen biang ki jing dawa jong ke ki babun ki jing dawa ki bana ka por phele osngau na ki khna phele osngau na ki nongelam jong ka nehuta phele osngau na ki weipat ki nogikai ki bala Ukraine halor kita ki jing dawa ki jong ki ndai ngan chu ai tangka wei ka nuksa ki khna ki dawa ban pen biang ya ki laboratory hai ki department ki ba pher ki badan kami ki laboratory ong no kum ha linguistics department ong no kum ha geography department ong no ha ki science departments ki ba pher ti ki khna ki tho sha vice chancellor ban penbiang ka maintenance ka jing penbiang yikini ki laboratory uni u registrar u omkar sing haka jaka bu unpej daka office jong o nak administration u pha panban siki deans pha panban siki deans ki dai ki head jong ki school ngidon ka to ki school hapo ka university ka school kamot ka kanthop lailan southerly ki departments tikitu ki pej na ka benta ka academic part kimpej ya ka bayadai bat ka administration lani ki financial sanction ka financial position jong university ka dai pej hapo ka bor jong u registrar bat u vice chancellor ti upha saki panban uang Sungguh bahaban le ek badan kam pen biang ye kita ber I report sanga saulani san singilani man kata yo tat hadu bapila ban pendep ban penbit pen biang ye kita ki laboratory tika bakum kan ni ka pen I ba uni ubreu suthu ye ka kam ka ba ubat suthu ye ka jingkit khle suthu ye ka kamram jongki deans lani ki heads jongki academic departments Tati kini kerja ka daw kolong kumba pila yosngau na ki weipat ki nongkren menta ka singila na ki weipat ki por ba ka jing thong yu ka long ka jing thong ka ba la shule silek man daw
vice chancellor he namar menchuang juran ye kini ki registrar de ki bri ki ba lat bit bha hakaliang ka kam university lani hakaliang jongka administration kidan ki very senior professor menchuang ikan mau registrar jongi professor katheng ulong registrar jong kene ke university bon snem but ka university ka yaj bet akato por mdon kinu ki jing klumar ki bakum kine nang ta ki don ru ki IAS officer ki badai na ka jela jongi bat na ka jaj benri jongi ki beri ki bala tebet bha ya ka kam administration tien rei menta vice chancellor wanra do uni registrar pementa Omkar Singh uba la persyang bantungi kum controller of examination hang tu la fail abala fail hang tu ngidang perkhat ba unsakut no kum controller of examination ro hnrei ndala interview sar na kum ta kam registrar pada uyo pen ban ne kam ka bahe do ti kum uni pi beri mempat dan ka experience ya kam university one ban sim ya kini ka kam ka ba ong no ka ba hedo na kiliang joki officer light no yo vice chancellor kata kiliang joka administration ti kum no pi kanam kolmar ti ka kolmar ti ka jing wan jong kalana plilat shu ban thong ya ki way pat ki officer ki bapet ya ka administration joka university da ki bri ki bomdai la don ka jing ya kedau ba wele u deputy registrar hakawai ki sithi ka ba utho shaki heads jongki academic department tang ka address ru kambiang tang ban tho ya ka address shaki heads jongki department ru kambiang pipule ya ka subject ru kamshai nangta pipule ki lines hapo jong ka tu ka sithi ru kidan hado khatlai khasautli ki grammatical errors tikum utau bri kumno kan unla banlong kat u deputy registrar jongka school ba neho tikini ki long ki ki bala jia ha kene university kat hadu ba kini ki samla pule jong kene university kimla shu bansha kila lej ban ut ban nam la bon banai hnrei mdan kano ka jubab ka basai lani ka jing persyang ban pen urlong ki demand lani ki jing dawa ki jongki ti keni ke jing jia ka ba menta kalong sisa ke jing jia ka ba sngosi na keleng jong ki no hikai te ngi perkhat ya ke jing bha jong ke jing pule jong ki khna hnrei keni ki khna ki sim kum ka bomban se namar ba kimla shu bansha ya ke jing sha lendet jong ki ke jing bom sngap ya ke jing dawa jong ki ti habaka longkum ni ngimla ban tip lepa hadu katnu ki khna kin beteng ye kene gaji ke hnrei ngi suthu ba ki class te kin sodo na keleng jongi ki noi kai ngi perkhat khie ye kata tangba ngimla ban le ei kalong palat ye ka bor ka jongi ti na keleng jongi ngi ai ye ka jing kersan ye ki jing dawa ba song hok jongki kam dei ba ngi kan shot ye ki ngi kersan namar ngi i ba ki poi ha upot uba kimla le ai habama ki kimla shu ban le ai ki sim ye ni kersin jam ngala ban ong bansha thangan klembu por kadai ka sinjam kaba kot but haba ki la le kumne ngim ban se ban ai man sim ye ki ban pet ba ka jingpen bet kan wan kloi ki class kin yat no kloi but ye kitu ki jingle bakla ki jingle bomdai bro na keleng jong ka bor pen ya ke university ka ba u vice chancellor hi udan ke jingkit kli udai ban penben mador ti menta namar ba kamdan ka bakum kata imat ki samla puliti menta ki dawas dan ye u bo un hersuki tingin dang ye pet ke ei ka ban dia hnrei ngikir men ba kani ke university kan ye long ka school ba ka ban long ka jingkir khu ye ki pai ba jongene ke jala barka dong se telam ingi barok kawai nukong shop nga kwa ban introduce lide kum ngade we ni ki bla kham rim hangne nga sang ke jing puli ne nadu khat khandai spa prapu ar te mentang la dan palat suppose ne but
hay ni kat tu kan ni banai ngan sa syong thai te ngala long ki vice president juga neuta juga meta mentar ngalong vice president juga meta te ngalong ru mansua president juga nehu alumni te ngala il abon ke jingjane na du bangi sang kum ginong ki khana student wa pulian ne ngale ka masters ba PhD si dan gi ji ki ji student mangi kung student ngila don gi ji ki hande ngi pat ju poi hadu kan ni ka pot ba ki khana kin sim kan ni senjam hadu ba kita ki pensat ngan indefinite te kata kalong ke ba penpau ki pajba ba yangi ki noi kai kalong ka ke bengi sosi bakam kum ke university ke blakiu kerdan ba khamtam jen sa thei lamingi kala de number 1 ke university po north east but hapo ga ri india ro ga long ka university ke blapa ba hendre hagini ki post nem tam nadu ba kawan ka wei ka seng san perthei ka ba pen kala lut ka ne ka rukom penrung kam vice chancellor te kalong ke ba ngi pe khia ba ngi ba hakini ki post nam bagini ki vice chancellor bagi thong kide ki bre ki ba salia kimdan kata ka jing sngo shphang ka pule puthi hakane ga nehu pat sini sa than lamingi jungi ki wan be daga hidden agenda kom ki ong kajing thu jung ki bon mangi ba kham shem phang tingi su tho ga agenda jung ki te ka bo si pat ka long ba hangne ru ki wan pan kala ya kata ka rukom trekam ka ba kin yo kabu maki bat kinong bot gi jung ki bat kinong penyat seng san perse jung ki te kan ne ka long ke ba ye ki tu gi ba shem phang apo ka university system ya ngi ngo kya ba te kini gi jingja kini gi sposnam khamtam ke bla kham jur menta kala pau tung kren ba ke ga jing thmu jung ki ka jing thmu gi jung ki ka long ba ban pen kalai ga educational system apo ka agari jungi badru ban khamtam yangi ki nong chong chong sing gi than ki ba ritpat ki mot pen kaladur sunon yangi hakata rukom bakin wan ban buso kti bat ban pen kala kata ka jing mot gi perkhat jungi haka higher education tengi ngi so ba dangim persya nga mentala sposnam ngala spulut por tang hakani ga jing ki bat kini gi vice chancellor menta ngi nang perkhat ba how hapor ba kidang ye new vice chancellor tingi perkhat la se ginyo VC ba kham sotho hanre pose ka long no product ni yo mentali kham ubre bom don jing don experience hang no ro ban penya ikini ki school ba ki central universities te kata ka long ka bang I menta te ka jing sim kani ka senjam gi khana student ki sim ka long out of frustration kila I ba mangi kum gi noi kai ki seng noi kai ka metana ka nehuta ki ngilai ki man ka por ba ngi tung kho be ha kano no kam ha academic council ki isi ha man kano ka jingelang ni don be jinge tung kho bar ka company kam ya ka administration nganai jer palat ki bala ongki perlok jonga ne ki kolik jonga kila batai pi ka long list of kita misdemeanor jonga ni administration tenganai penbuat di kata dai ngasu anban tangan ne ba uni UVC hapor bu wan ngidang perkhat ba kan kala bat ka jing ka association jungu bat kini ki seng kam perthai na chhe na po mainland India kan warra ka advantage boleh se ula anwara more fun ndai kalong no perdet menta ki central university ki lasang duna kata ka financial resources te ka jinglet khari man ka teyo uni ulami sabar ulet ngimtip namata ka hendai ka daw ong bai ka utre namata ka university hendai ngimpat ibu onwara kano ka major funding
ba ki Central University ki don kam mega fund ban le ki kam khamtam la hapa ki introduce ga national education policy philatip hi government India ka ong ba kin ai kin no hadun 2% ga GDP hindai ngim i yakata ka fund le ga dang khamret te ka jing ja ka jung new VC man ka por na du bu join ngidang por khat bo le se un wara some big funding ngilai ot ngilai nam man ki meeting yang bang don kam kita ki funding hindai don poi ki faculty recruitment ka department jonga ki various department hani hu kila akhir hadu less than 50% kidan ki department lagi function with just 40% 30% faculty kidan ki department tang ar laingon hakanor kompin ben kiyo yaga university kumno ka rank kam kiyo banabale kini ki vacancy omla ban pendap bau yala dia ubun kambai ban sulet man ka teo ulit chano ngamtip kata de gawai hakar kom trekam man ki department kidan begi jing thot ba kumu VC ude ban pensuk kata trekam ba ka research ka teaching and research kan kiyo Henry menta finsyong ba ki department ki or ba ki duna faculty Henry haba ki or ba ki pani kita guest faculty menta lajan kut ke session academic session thung katu ne ki kita ki guest faculty ba ki pan ki department kapan banabale ubu ba digi kata ga jingkran pharing ba he works being suspicious of everybody kamot uthrais new we baro ya baro ban nak takadaw ka jingtrekam ju ka long bo kwa ban bo janoi no hajan ju but baro khat ki dei ki ba lese nagaliang ju porkhat ba ki dei ki bre ki ban sabotage ju ma ki ban penhiar dor ju na tro khlam thung provinsi khamtam ka jing demand ju ngi kum ka metaru ngi bo ngi ong ba de ban thung provinsi nang ne bo kham su tho ba kin kham su tho swanga ka jing trekam jong ni hu ndrei plasu tho hin menta ka jing pan jing khna student ba ka jing pan ka jing ot ka jing ka long bangi kwa some senior professor ba ki laban yalam lenti unrei une kwa ban yalam lenti nano nangi banable udan ka jing thu da ko moi te kita ki de khtiat bang skwa ban share halor ka jing ai ki kini ki ngakubur lagi barkhat ki baki ongi perlok jangan ni syari kumba pilai I hagi kot kubor ini ki skimo bot print bat ki ni ki electronic media ru bat kani ka jing ki khna kamde ka bathamai ka jing dawa jong ki kala dan teng na do kini ki senam ki bla dep ru halor ki hostel nata ki wewe ki facilities kum ki khna pule be ki don kam te halor kani ka jing ki badang shan momentaru kum kini ke ngaru ngade nongket kam jong ka Meghalaya Tribal Teachers Association tengiru kum ka association hi nia don bentalang ban kersha ni ki na pule ha ka jing dawa ka jong ki ya ka hok ka jong ki te ngiru ni sodei bangin kershan bat ha ka ni ka poru ngasngo ba amdei tang kini ke ni kimi ntiru nakaliang jong ka sarkar nakaliang ki kimi pa bat ki wi ki sek balang ru balada long ka bala sungo bhawan banya kershan nem ya ki khna puli ki jongi namar ba khnang bakan biang ka jing puli ka jong ki khnang bakan biang lut ki we ki facilities kum ki don kam kum khna puli tingis ngo ba ka sarkar ka de ban wan shakhaman ban penbor ki ni ki nong yalam ki ki ba bat ya ni ka kadan kum vice chancellor registrar ki we ki officers ru kum jo khnang ba kin wan ra no ka jing sung namar kum kino hikai ngirung yang no ni kwa ban pendap ye ki jing hikai ki jungi khnam kanum thon ka jing puli jong khna te kadang kloi katai kanang bang bha namar ba ki khna ru kindu sakum ne le la de sakapor ba kin pre nam ta ki exam ki jong ki tingis ngo dei ba kan kut no kane ka jing heki kum ne jong khna khamtam ba ki la rai ba kin sa jing en kin sa thangan hadu pandapoi support ba ma tengiru ngim kwa ban poi maki khna puli hangni sisen baki don hapo ka jing pej jing khimi jungi kum kino hikai ngis ngong ngi shime ki kum ki khon la jong takadaw dakata ka bensim basung kya
bangi sim ngi pet yaki ngi isen ngi sngo kam de bakin kum ki khna bakin haban I no ki jing pule bakin wan bandawa andre ki baro ngi sngo ba kum ki administrators maki ki ngi de man penbiang de man am hadu bakin na kinda sha tangan dan ni kinda wan kam jing hala kinu ngi jing klumar ngi ngim sukanat ngi kum gino kai ngi don sakaliang jok administration ro ngi don ro sakaliang jok ki khna ngi kwa ba ka jing suk kan wan no kam kloi man pen kut no kini ki baro te tang ini jing kerpat jonga kanang ba kan wan no ka jing su jing mun ban la ban pen kut no kini ka jing ki jong ki khna te smo ba ki kimi pa ki wi khna ki bay puli hang ni ru kin wan sakmat ban pen bor yo ni o vice chancellor jongi bon khot ekran no ban pen kut no kini ka ki baro ka jing ki jong khna ban ai ka jing dawa ki jong ki kinu ki belong genuine ki demands belong genuine hi bo un pe kimi intino ba kumbang yo sngo ka media menen ro ki ne husu ki esuru ka jo hi ki long ba ka shithi ba ki la pha yo na du ar jar ar po aro pat le ie te menta ar po lai menta le ar po sau tingi ong sngo de ba ka no ka mat dawa hi ka belong genuine kom ki khna puli ha ba ki pan de ban address de ban pe kanang ba kanum poi shaknono ka jingja ka basosi namar ngi kum gino hike ro nginam la ban ba khle ada ka wan kum kanono ka jingja khna puli ka jongi ngan ban biang ki khna puli jongi sisen ba ki don apo ka jing pe jongi ho itai arsnem ki jing puli jongi ki de hi ki khon ki jongi tengi ro ngi sokhia bat ngi kwa ba ka sarkar bat ki sang balang bat ki wi ki mik pa bat manu ki badan ka mon sung ba na preng ki no hike ro so bhawan mat karshan ai men si bat kham tam ban pen bor ki ni ki klik ki jongi hang ni ba kin pen kot no ban khot ekran no ki ban wara no ka jing suk ka jing bha ban pen hun ya ka jing dawa ki jing khna kat kum ka hok ka ba ki de ban yo tang ta ku bli shibon so ngathrai ningkong kum u patre hang ne hu ngathrai kalong ka jing sisa ba ki bre ki la ngya ban pet ban sngap yakani ki jingja ni hu na ka por na kalmau na ka bible ma un nathaniel ha bo yo so spong jisu bo de na nazareth wong hadu kalong mo ka bala ba ke ba bha kan mi nazareth manta kalong manta ni hu kalong dan nam ke ba bha ba ja ni hu no mar su yo so tang jing klumar ka jing ma ka jing ya ne ka jing ya khang ka jing ya ka strike ka ni ka tai ka ba mi mana ka por bat teng kung ki patre hang ni sngo biet ta de jing sisa pasong sanai ru ye jing long jong ka university ka jing la jong ha jo ko por nga kwa pan supun kan mau ye ki nong pet ba ka ne hu ki por barim ka long ka wei ni university ka ba khmat do ki dan ki department sungi ha ki por khaman chwa ki ba long the best hakari muka chemistry department ki science department sociology department ki bon ki department ki bang skmat ki nong hikai hang ni ru ki long ki ba ki ba biang ba ka jing research ko jing hikai but hadu mentaru ki dang dan ki dang mi ki research paper ki ba ki dang mi ki phd ki dang mi ki khna school ki ba debit ndrei kani ka jingja ka ba ha press abing email ka por nambak ki khobor bat ki media ngathrai kalawan ra ka jing sungsi ba hangi patrai bat khamtam ka jing du men sim ki bri ba pet gani hu bat kata kala reflect ha kata ka NIRF ranking ka ba mi men kani ha ba kani hu ka ranking jo kani hu kala hier bat kum ki paj ba la da ngathrai phiri ben suthu ba na ki santali ki parameter ka ba ju judge ju evaluate ya kani ka NIRF ranking ba dunado bang yo de kata ka ping ka public perception ne ka jing opinion jing public ki breu ki banabar ki mi pa bat hang tu ngathrai nak sispa yo tang lai la dang bakla kala hiar ba la da public perception kam da hiar ka tu ngathrai ka ranking jungi kanum pat hiar ti kata de ka jing sisa ka ba bar khot ngitip ba haka in the eyes of the public ngila hiar ba ka jing long ka jing songu jong ki kumnu ki pet ngi parhabang ya churum cheneng katai ki bru ki kli ja yu ne hu la ja sakai ne hu ka jing kli jung phi ka long ba kumnu fi ngo kumnung hikai hang ni lor ke e ka ba ka demand ma ka ba ki association ki bo akhmat
borok like association anong ipi kempap kini kijing demands kinu mi la dam don ke there's no smoke ma dam don fire kan mi ka so kadan kijing sisya ka issue kalong ngumni ke kijing sisya kadai bandon anong ipi subuk ka appointment jung provisi armut ki provisi badai man appoint ka statute jung ka nihu la fi pule ka ha statute ka number 3 ka page balai statute balai ka dan khamat jonga ka ong every pro vice chancellor shall be appointed by the executive council on the recommendation of the vice chancellor klong very clear o vice chancellor la authorize da ka statute jong ka nihu man appoint yaki ar ngut ki pro vice chancellor nam tagi artli campus ban SSU ban ngunut ban ong ru hangne ban penparu bangadai member jong kataga standing committee jong ka AC academic council ka bangi draft ka regulation ki rules ke regulation padi kani jingkli ulabu visi hipor bala sel asna menta ula klingi kum ka committee ngidan lai sangut ki rongba ang tu professor consider idi chairman jong tu committee labu kani jingkli bat ngi la ai report ka basai ba om tang ni hu hendrai ki dan hadu ki acts ki statute jong lai photul ki university ngi lai puli ban ngi la pa habarok ki act statute jong central university ka judan ngani ka kabor vice chancellor balai thung kata katang ma u hi bolaban ai ka juba ka ai ka clarification ka upana ministry kata ngimtip tang ma u bolaban ai ban juba nga ka jingi kendu janga kum controller of examination kapor bangi current pang kam ka jamni hu bo kli jumun ngajong yu ba kila bon kidan ki senior professors apreng jungi ki ba phi laban ai ki por bam chua ki ba phi laban ai gani ka responsibility mar tang mar wai finum la man kit kat kani ka university ndeka shong par hau visi kani ka clarification bo aim ta si ba ulapan clarification na ministry of education bod nusa thung December kadai ka jing ong jung ndai ka jing sha kalong ba kadan ga bor balai khamle ekta har manta kadai tang ma uhi balaw no ki wai bat ki jing dawa jong ki association ha ka bai dai bat ka recruitment hi hangturu lathung yanga komu nodal officer haba dei ban pet ya ka jing thung jung ki ban thung kam ki non teaching par ko por la thung yanga nodal officer bangin ya correspond bangin ya bat ka NTA to ko por National Testing Agency but season 1 season chim ka kani benta ngala pan ka clarification bang la change ka syllabus namar ka syllabus ba menchua but ke NTA R4 marks ka don ka ba pyap convert ka khasi to English to khasi ka de part of the syllabus te kata season chim ka benta jonga ngala pani kro su visi ngong ba kani kam de bandan namar kan bo at a disadvantage ki khna ban megla kumtang la ban change ka syllabus nrai ka jano ka to jingklumar ka he CET but NTA hu July ka withdraw no nadu July end July hu menta ka ei ka bangi la banle balai ngim kham la banle kloi bangin penyat kloi ka kam ka taru ka de jing pensyai ka ba visi but registrar ki laban ai pandai nak takadaw lesi non teaching staff ki banse pa in late ka pen drive mar pi ben suto ni hung lai duna pa staff menta kani ka exam department ka bangi pen propotam ki colleges masilak ki khna ye pe tang dian ki staff ki permanent staff ki ditang on contractual staff but de kini ki permanent staff ki sausan ngut ki ba tray document sim ki sandir ki wan tray bangila am pentulun ya ka exams ke jungi ka ba ni pelong man arsen system mentau system ni hap long lai se nomor ke jungi ki last year te kumta ban thung staff ni hu kala de ka ba dan kamma ila bon ki post ki balaj pangan ong pi kini ki post ki balaj dai tang magi dan kam hani hu ngi dan kam kini ki permanent staff wat kinong song nyong ka megler ken mentoy na mangila bon da ki spa ki post menta ki balaj kam tam ke LDA pin pej bat ka MTS multitasking bat hang turu la fi pej ka data pin lab ba kumba nganong kumno ka jingbon kinong ki applicant pin i kidan haba khalai jar ke LDA khalai jar ke MTS kinong applicant ki post ki tang saupo lai post saupo tuli post habro kini ki ar
But kumta ka jing penlong kloi ke exam kan mentoy ya kan ni hu ning kong de kan mentoy ke kna jungi la da ki yo ki lap pas ki exam ti kalong ko e bodon kam let's say kalau adan ka jing de ko ka jing menteri state ke ni manong phi dei tang kinon teaching what ka ministry ru man la ka por Ministry of Education ko ju pelong meeting ban ni ka university ban pendap kloi ke ni ka kam marwat ka ministry government of India ko kwa ban create more job dan pen iba la pen mi boni kam hiji ki minister central minister ki wan hang ni ban sami ki certificate of employment te kata ka dei ka jing de ko ha jing tri kam jong university but ka jing da wa ha ta kaleng ka long sia ka badai ha bi debit ki appointment jong u registrar ka pen mi jong tau deputy registrar ar ngut kini ki pami akhmat do ha ka complain ka dan ngathrai kumnu hingkai nganong pi par khanu organization haba ki stakeholders kini di primary stakeholders ki dan ka complain but lada la yakta ki complain la yo haka jingtho kadai ka beningkong kalong ban institute ka inquiry kloi but ban shim ka action based on that but hakum ti por ni julap hakiu ki organization haba one ka complain yakum to officer ki pha ba un proceed on administrative leave ne lada ka complain ka dan what ka proof financial irregularities sexual harassment ne kitai what ka suspension ka dan hendrai lada phimdon ka ta ka hard proof lada kam dei kini arbanta phila ban pha administrative leave knang ba phila ban nong ka free impartial internal inquiry but based on ka ta bat phila ban shim action ti dan ki action lada shim kloi ka prevent ya ka bahkan escalate bahkan nang jur ke jingi khi bale se hangta ngilap bakala ka jur kumni nomor ba kadan ke suki haka benchim action nomor ka complain kam dai tang no way brio ka den ki lai ki association ne ar ki association ki ba nong ki primary stakeholders ng university ti kadan ka nong rem nganom ba nomor ngarung la jukran ngam tang jingkran de jing tho ru namar teng nyim dei ban kut tang jingkran namar la da kam nang jing tho kampai se fi mar ka jing sha kalong ba la da phi ko ban chim action kare ban don ka proof na lor ka proof kare ban ka ningkong ka complaint written na lor kata pihak ban justify but phila ban chim ka action ti kita ri ki banga ngas ngo kum u nang hikai hang ne but ka ei pat ngong kwa kon ong kalong ba kadan ka wi jing ong phareng do not cut your nose to spike your face. Kata aku pernah kam mai ni bangin bo jing mut jing perkhat. Kani ka thau kum ni kan kong ba ban pinstom yu wei ar wat nang penjenjar pat yala di kan. Tingi hab ban perkhat kum ka jet ben reu nomor ki kumenta anong phi naru khat wei tarik menta November kandan ka exam jung ki undergraduate. Kita naru prapo hajar ki undergraduate, berapa hajar plus ki undergraduate, ki bapuli apa ka Nehu affiliated colleges ng Nehu. Ngidang pelong buon ki meeting namta ki ban penyat ya ki exam smoothly under NEP but ka all course. Ti ngalak kerpat si senwan kan jing ngalak kerpat ikan hunsa bahkan exam yang ki exam department. Kadang bangila pentulun ka kam namar halor bangila duna staff. Lada ni strike wat kini ki staff ki badan lu kin haban kinumyo ban trekam. Kalau kita bersotonat batang mentang sengi ngala yo ketaka sithi na ke hunsa ba kala pedang yang kerpat jonga bat kila weng ke exam department na ka ni ka strike tu kumta kanir kadi ki bang ha perkhat ba kum kejat ben real se ba habang isim habang dan kejing tut ya way ar mo ba officer vc ne register gitu kinu ngidai ban yele ngidai ban ndengin isolate pat ya kata kejing yele jengi ba kejuk por kanum kata pat ya ka future jongki khna ka jongi nomor khna jongi ki UG license sausnam ki PG arsnam ka por ka ya step ha ho phila ban defer ki exam phila ban tong in sele exam den hande haba phi defer ki exam phina penlengkot pat ya ka next semester pat kumta ban regularize bang ya tu ka period ka phila do but kani kai ba kum ki judge ban rem ni ban long ki ba ni ra perkhat ba how do kumnungi isolate ikini ki case kumnungi ban ka bo ka pressure yakini ki beri ki bangi dan ka jingthut lese lada ka dan ka jingthut lada ka long genuine but na ka jo ko por ngim kta pat
ya ka jing ya ka future jing bubun hoi dan ki bala ban ong ba khlem yakhi nginum la ring perkhat kam tang nginum la ban yakhi ngong ifi ni we ya ka pros and cons jong bro ye kata kadi ka appeal ko janga komun hin kai nomor hakabning kong yanga hi kadi ka future jong ki khna ka bade khamat but kumta ngi kwa ka university kan ba but ni dei ban ra ka change ka university ni dei ban yo ki administrator ki ba university fi teng kini ki breu apa ki ka leadership style ru ka matter ba ka jing penya ka university teng kini ki bawan ki VCs teng ne ki register ki perkhat yala de giong artli ki judge leadership ke belong opposite ka we de ka power leadership ka we de ka servant leadership ka power leadership ko ong ba hanga don ka bor ngan le kat bomon ngan thom kat bomon ngan penya kat bomon ha bat ki khap chu ngap dan gini ki breu teng ba ki wan na sha the shari thor ki wan ko jaka ba par ki ngu ki dam ka power ti ki sngo ba hang ner ki nawan ki la ban le ka ju manga ngada yuta phap ngap yanga na kim step ba culturally ngi him long ta hangi dam ka egalitarian society ka bangin ngum ju phila ban officer ha Jakarta ini habang ilit sinong syatau gilong kumju. Ti kata ka power leadership kami at hang ni. But hanging idan ki association ki balong very aware. Ki ba klan ma ki ba sungthu ka hok jong naktarau kadan kani ka class ka pi mal ka por nomor ki association ni member kimshim kinum shushim klam da protest kani ka jingne thambor. But kumta ngalap haba tre hang ni ha kum controller sipor mata system ngalap ba ka bayat ba hangi ka servant leadership hakaba pi serve pi ship ya ka position suki kum ka lat ban serve ki pajba but pi le ya kata da ka pi build ka team spirit happening kin nong tre jung pi na do boret do he pi ya kum ka pi build ka team but ka communication ru kalong ba pi nang man communicate nadu ki berat hadu behe nadu ki nong ikai hadu ki kena bang ngilap ba phila ban ya ngilap pen telun ke NEP man ong EP katu ka jing yakhi andre manta kala ya smoothly de ka jing corporate jong barkhat ke wan lang ban corporate ki nong ikai ki tu ki ba protest men chwa ki lai wan lang na college principal but kum tang asngo ba ladangi ki nong peniat jong ka university ki VC ki register ki wan na tu ka spirit ban serve man pen ibor mam try kan mi kum ni te kate bandan ka jing sungthu ka orientation yaki halor kan ikle memang ba visi ada mukta ada sedang ni ka jing syok lan nuwa pesat kan ada mukta visi ma important jing ni na umet kan ni mukta apa harus ka ba kita dawa ba visi de dia syuk na visi ko mo ka sa kursan MP ngang MP Bawun hiar visi kata kajing kalami menta mencua kami stang registrar batu deputy registrar menta kalami hadu kajing dawa ban hiar mu kani kawan nomor ba hai tuipor ba kawan ka kuma omne ka demand phimshim lale lara philale ak to ko por unip in the bat ma ki ong preo kanomi kum kani ka jing dawa te menta kala escalate kanang escalate but lara phikali ka opinion jonga Uni VC mentau don stang system siteng ka appointment jung VC ka one president of India ka jing weng UVC hot ka jing dawa la ringi dawa ngila ban dawa ndai ngitip ru ka jing ban weng UVC ka long ki ka bangi hapan ya struggle ba te ngi hapan ya we ka cause mangi kum ki ba katno bangi la to what extent ngila ban ngi kloy ban sacrifice ya yang ngi kum ka university ka jing ya university ban yo ikani katham te nganamong palat ekata nomor ba ngakarsan me nomor ba ngiran kam ho ofisi uba naru mensuang kwa ofisi mi naka jela ka jungi ni thrang ni angnot mo mensuang kila dan ki kerteng di UAR jungki professor ki ba kala senior ba ngir ni support kalong ke ibu sungsi bangi khamyo ati por kapor jung tang system siteng na tharai ni dei ban perkhat ba kumnu bangin ya kum ka state itu ka state government ka role hang ne pi menta ka sarkar BJP party hang ne ru ide ban appeal ka ba kan ra kan ka message sa center mar par khat ka decision ka song center nila mendawan ni decision ka ding te ngi ban appeal wat ki leader ki bujong ka party ka ba sensar ha center
bahkan skap langi ke jing angnut jongki beri ba hanang ni baki la ban yarap langi ngi bakin skap langi jing angnut